Kane ka dei ka jingïathuhkhana ka dei shaphang uwei u koidi uba don ka bor kaba khraw ha u. Une u koidi u lah ban phet na pyntok katba u mon. Hynrei ka thong jong u kam dei ban saphriang ïa ka jingïashun ha kane ka pyrthei. Hynrei u kwah ban saphriang ïa ka jingïeit ha kane ka pyrthei. To paralok, ka jingïathuhkhana ka sdang ha kawei ka jaka sumar tymmen, ha kaba la pyni uwei u tymmen uba kyrteng u Paul Edgecombe. Ha kane ka jaka sumar ïa ki tymmen, ym shah ïano ïano ruh ban mih shabar. Hynrei u Paul man ka step u mih shabar bad u ju leit sha kawei ka ïing rit kaba don ha uwei u lum kaba la ïehnoh bun bun snem. Bad u Paul u sdang ban peit lyngba ka jingkhang ïit kumba u peit ïa kaei re kaei. U Paul u ju wan sha kane ka jaka man la ka sngi, wat la ka jinglong jong ka suiñ bneng te ka long kumno kumno ruh. Mynta u Paul u leit phai biang sha ka ïing kaba sah jong ki tymmen, ha kaba baroh ki tymmen ki dang peit film. Katba u Paul u dang peit ïa ka film, ka la wan kynsan kynsan ka jingsngewsih ha u. Kumta ka paralok jong u ka Ellie ka la ïalam noh ïa u nangne. Bad baroh arngut ki la shong ha kawei ka miej kaba marshiliang. Te haba ka Ellie ka kylli ïa u Paul, kaei kaba la jia ïa phi? U Paul u ong ha ka ba u la im ka jingim kaba jrong bha. Bad nangne hi ka jingïathuhkhana ka leit sha jyllong barim lane u snem ka 935. Ha kaba la pyni ïa kawei ka pyntok ba bun ki koidi kiba trei hangta. Kane ka dei ka por ba ka jinghiar dor kaba khraw ka dang ïaid kylleng ka pyrthei. Kaba mut ba ka dei ka por jong ka hiar dor jong ka ïoh ka kot. Ki briew kim don kam don jam. U samla Paul u la long u nongap koidi ha kane ka pyntok. Hangne la pyni ïa uwei u samla Paul ha ka kamra siat jaiñ, ha kaba don ka jingeh kaba khraw ban leit shabar, namar ba u don ka jingpang. Tangba kumta hi u para nongap jong u u la wan bad ïathuh ha u ba don uwei u koidi uba thymmai u dang wan. Bad shabar la pyni uwei pat u nongap uba kyrteng u Percy ryngkat bad uwei pat u koidi uba jrong bad uba heh met bha. U Percy u ïai ong, u briew uba la ïap u ïaid, u briew uba la ïap u la ïaid hangne. Ha ka jingshisha u Percy um dei u briew uba bha. Ym don ka jinglong paralok, ka jingsbun ne ka jinglong hok ha ka dohnud jong u. Kumjuh ruh ka jinglong jong u bad ki koidi ka long kaba sniew shibun. Mynta ïa une u koidi uba heh bad uba jrong la wanrah ïa u shapoh. U John u la leit shapoh jong ka jaka set ryngkat bad u. U Paul u kylli ïa u kaei kyrteng jong u. U ong ba kyrteng jong u ka dei u John Coffey. Wat la ka heh ka met, um duna ïa u riew rangbah, hynrei ka jinglong jong u ka long kum ki khynnah. U kylli ïa u Paul la ki pynlip ïa ka light ha ka por mynmiet, namar ba u ong ba u tieng ka jingdum. U Paul u ong ba eh, ngim ju pynlip, ngi pynshai beit kumne. Shuwa ba u Paul un mih na kata ka kamra, la kane ruh la ka kti sha u. Haba baroh ki la ïohi ïa kane, baroh ki para nongap hangta ki long kiba husiar bha. Hynrei u Paul u ai la ka kti. Da u Paul u la mih na ka kamra, u John u ong ïa u, u la pyrshang pynsangeh ïa ka, hynrei um lah namar ba la kham slem palat. U Paul um sngewthuh ïa kane, bad ba la ïohi ïa ka file jong u John Coffey. Bad hangne hi ka jingïathuhkhana ka leit sha ka por mynshuwa. Bad hangne la pyni ïa ngi ïa ka jingjia ïa u John Coffey, balei ba u la don ha kane ka poh pyntok. Ha ka jingshisha, arngut ki khynnah kynthei kiba rit ki la jah na kawei ka ïing, bad haba u kpa jong ki bad ki briew kiba don sawdong jong ka shnong ki la leit sha ki khlaw ban wad ïa ki. Bad hangta u John Coffey ruh u shong hangta bad ki met ïap jong ki baroh arngut ki khynnah kynthei ha ka tyrpeng jong u. U John Coffey u da ïam jur. U John Coffey u da ïam jur hangta bad u da ong kajuh kaei kaba la ong ïa u Paul. U ong ba u la pyrshang ban pynsangeh ïa ka, hynrei um lah namar ba ka slem palat. Bad kane ka dei ka kamrunam kaba u John Coffey u la shah rai pynrem. Hangne bad mynta u Paul ruh u la tip ïa ka jingshisha jong u. Ha ka sngi kaba bud u Paul u pynkhuid ïa ka shuki elektrik ha pyntok ryngkat bad paralok jong u. Kane ka dei ka shuki ba ki shong kito ki koidi kiba shah rai pynïap. Ki ju ai da ki bor elektrik haduh ba kin da ïap. U Paul u trei ha ka tnat jong ki pyntok, ha kaba ki hap ban peit ïa ki koidi kiba shah rai pynrem pynïap. Mynta haba u Paul bad paralok jong u ki la pynkhuid ïa ka shuki, kynsan kynsan ki ïohsngew ïa jingsawar khie. Bad haba ki la leit ban mih shabar, uwei na ki para nongap jong ki u dang rkhie hangta. U ong ïa ki ban peit shakhmat. Bad nangta uwei u khnai u la wan ha khmat jong ki. U para nongap uba dang rkhie u la ai biskit ïa uta u khnai uba bam ïa u. Bad u la leit noh shapoh jong ka thliew jong ka pyntok. Baroh lai ngut ki pyrkhat ba ïoh don u bseiñ ba la wan ban shna thliew hapoh jong ka poh pyntok. Dei na kata ka daw baroh lai ngut ki la leit shapoh bad ki la sei lut ïa ki tiar baroh kiba don hangta. Hynrei kim shym la lap ïa u khnai hangno hangno ruh. Ki sngewlyngngoh ban ïohi ba uwei u khnai u lah ban pynbieit ïa ki lai ngut ki nongap bad u lah ban phet hangne. Ki pyrkhat beit ba lehse u la leit noh. Hynrei ha ka sngi kaba bud u juh u khnai u la mih biang shabar. Arngut ki nongap kiba shong hangta ki la ai biskit ïa uta u khnai ban bam. Une u khnai u la bam ïa ka biskit ha kajuh ka rukom u ju bam mynshisngi. Hangne u Percy ruh u don. Bad haba u Percy u ïohi ïa uta u khnai u la pyrshang ban pynïap ïa u. Hynrei uta u khnai sa shisien u leit biang shapoh kajuh ka thliew ha kaba u leit shi sngi mynnin. U Percy u la plie kata ka thliew bad u la sdang ban sei ki tiar baroh kiba don hapoh. Tang mar kumta hi u Paul bad u para nongap jong u ki la wan hangta. U Percy u ïathuh ha ki ba u khnai u la rung hapoh bad u don hangta. U ong mar pynïoh beit ïa u. Bad u nongap uba don ryngkat bad u Paul u kwah eh ban ïathuh ïa u ba u leh kajuh ka kam mynnin ka sngi. Hynrei um shym la lap ïa u khnai. Hynrei u Paul u khang ïa u ban ïaleh kumta. U Percy u la sei lut ïa ki tiar baroh napoh bad ma u ruh um shym la lap ïa u khnai. Kane ka mut ba u la trei shitom haduh katne katne khlem daw bad mynta u hap ruh ban buh biang ïa kiei baroh ki tiar kiba la don hapoh. Hangne u Percy ruh u la sdang ruh ban leh ïa u Paul bad u paralok jong u. U para nongap jong u Paul u bat ka ryndang jong u Percy. Hynrei u Percy u ong ba lada u ong ei ei un duh noh ïa ka kam jong u. Ha ka jingshisha u Percy u dei u khun ksiew jong ka tnga jong u Lad hangne. Dei na kata ka daw ba u pyndonkam bakla ka jinglong jong u. Bad ka dei ka por ba ki briew ki donkam don jam. Ym don ba kwah ban duh ïa ka kam jong ki. Hynrei u Paul u ong ïa u Percy ba ki tip haduh katno ka jingïadei jong u ki ïaid. Hynrei nangne shakhmat lada u byrngem ïa uno uno u nongap pahara, uwei ruh na ki un ym sngap jar, u la kin duh ïa ka kam ruh. Mynta u nongap patok ba kyrteng u Hal u khot ïa u Paul bad u long ruh u paralok uba jan eh jong u Paul. Bad ïathuh ha u Paul ba uwei u koidi thymmai un sa wan ha ka patok jong ki. Uta u koidi uba kyrteng u William u long ruh uba ma shibun. U la pynïap ïa ki lai ngut ki briew katba u dang tuh. Kawei na ki ka dei kaba dang pun khun. U warden hangne u sngewsih shibun namar ba ka tnga jong u ka don ka jingpang ha ka jabieng lane ka brain tumor. Ka dei ka brain tumor kaba ka lok jong u ka don ha ka jaka kaba ym lah ban pynkoit lane ban sumar. U ong ba ym nang shuh kumno ngan ïathuh ïa la ka tnga ba kan sa ïap. U warden u long ba sngewsih haduh katta katta. Ha ka sngi kaba bud la pyni ïa u Paul ba dang ap ïa u koidi thymmai ba dang wan uba kyrteng u William. Bad namar ka jingpang jong u, ka jingpang ban leit pynjhieh, Paul u don ka jingshitom kaba khraw bha. U don ka jingeh wat ban ïeng ruh. Hangta hi u John Covey u ong ha u, hato phi long ban wan sha nga? Nga don katto katne ki kam bad phi. Paul u ong mynta em, nga dang bun kam hangne. U John Covey u shu ong ïa u, to sumar bha. Tang mar kumta hi William u koidi thymmai ba long uba ma shibun u la poi hangta bad ki nongap kiba dang wanrah ïa u, u la thombor kylla ïa ki. U Paul ruh u la leit sha ki ban ïarap ïa ki, hynrei hangta hi u William u la tynrah ïa ka kjat jong u hapdeng ki kjat jong u Paul ha kaba don ka jingpang. Ka la pynshitom shibun ïa u Paul. U Paul u la hap hapoh madan. Bad ha ka khyllipmat kaba bud u la ïeng, u la pyrshah ïa ka pistol jong u sha u William. Bad u William ruh u dang bat ïa u para nongap pahara jong u. Hangne u Percy ruh u don hajan jong u, bad u dang ïeng hajan jong u, bad u bat ïa ka dieng ha kti jong u. U Paul u ong ïa u ban shoh ïa u, hynrei u Percy u tieng shibun. Dei na kata ka daw ba um lah ban thombor ïa u. Ha ka jingshisha u Percy u dei u briew ba sniew, hynrei u long ruh ba tyngeh ruh. Tang mar kumta hi uwei pat u nongap u la wan bad u la knieh noh ïa ka dieng na ka kti jong u Percy bad u la shoh ïa u William da kaba ki la lah ban pynrung ïa u shapoh jong ka kamra. Baroh ki la mih noh nangne, hynrei u Paul mynta u dang ud namar ka jingpang ka dang don ha u. U la thiah bad u la bat ka kpoh jong u. Nangta u John Covey u ong, nga donkam ïa phi, sngewbha wan shajan jong nga. U Paul u da ud namar ka jingpang, da ka jingbymbanse, bad ka jingpang u la leit sha ka kamra jong u. Bad tang shu poi hajan ka kamra jong u John Covey, u John Covey u la bat ïa u bad u wanrah ïa u hajan jong u bad u la buh ïa ka kti jong u ha ka bynta kaba kyrpang jong u ha kaba don ka jingpang. Bad ha ka khyllipmat kaba bud, u Blake uba don hapoh kamra ruh u la sdang ban tyngshaiñ suki suki da lade ïa ka jingshai jong ka. Bad nang phyrnai haduh ba u Blake u sdang ban bthei. Bad hangta hi ka jingpang jong u Paul ka la jia noh hi syndon, u John Covey u shong hapoh kamra bad u sdang ban pri bad pyrta. Bad ha ka khyllipmat kaba bud, khñiang jingpang ki la mih noh na ka shyntur jong u bad ki la sdang ban her kylleng kylleng ha ka suiñ bneng. Paul u kylli u John Covey kaei kaba u la leh ïa u. U John Covey u ong ba u la ïarap, u la pynkoit pura ka jingpang jong u bad u ong ba mynta u la samthiah bad u kwah ban thiah noh. Bad u la ïathiah noh hangta hi. Paul u la leit sha ka kamra saitjaiñ bad u sdang ban leit pynjhieh, hynrei um shym la sngew satia shuh ïa kata ka jingpang jong u. Kane ka mut ba ka jingpang jong u ka la koit lut. Ha kajuh ka por ka jingpyrkhat jong u shaphang u John Covey ruh ka la kylla. Ha ka sngi kaba bud u Paul u la leit sha u nongshait aiñ jong u John Covey ban ïaleh ïa ka mukotduma jong u. Ha ka jingshisha u kwah ban tip ka jinglong jingman jong u John Covey baroh kawei. La u la leh ïa kano kano ka kam ban ïap briew mynshuwa. Hynrei u nongshait aiñ jong u John Covey u ong ba ym pat ju don mano mano ruh ba ïohi u John Covey mano mano ruh. La ïohi ïa u ruh ha ka sien kaba nyngkong ha kajuh ka jaka kaba jia ka jingjia accident. Kane ka mut ba yn don ba tip ruh ba nangno u John Coffey u wan ruh ha kane ka por, namar ba ka por ka jinghiar dor jong ka pyrthei lane ka ïoh ka kot ruh ka dang ïaid. Dei na kata ka daw ba ki briew ki ïaid wir na kawei ka jaka sha kawei pat ban wad kam, bad baroh ki pyrkhat ba u John Coffey u dei na kawei na ki. Katba hapoh patok la pyni u William u koidi thymmai u sdang ban pynthut bad pynjynjar ïa baroh. Teng teng u ju biah ïa ki dur khmat jong u Paul ruh, bad don ruh teng teng u ju pynjhieh ha ki briew. Ba shisien la ïoh lad bad la bat ïa u Percy ba la ktah ïa ka kti jong u ha ka bynta kyrpang jong u, kaba pyntieng shibun ïa u Percy, bad u Percy ruh u la ïoh pynjhieh ha ka patren lade ruh. Watla u William ruh la shah khang ha ka triew ka bynta kane, hynrei u long shisha u briew uba sniew shisha shisha. Katba mynta pat la poi ka sngi ban ai ka jingpynshitom ïap ïa u Del. U Del u dei ujuh u koidi ba la peit bad la sumar ïa u Master Jingle lane une u khnai. U sngewkhia shibun ïa une u khnai jong u. U sngewkhia shibun ïa kaei kaban sa jia ïa u khnai jong u hadien jong u. Uwei na ki nongap patok hangta u ong ba kin sa phah ïa une u khnai jong u sha ka Moss Valley. Kane ka dei ka jaka ba don ka jinglehkai ka circus jong ki khnai. Une u khnai jong u un sa long u lait im pura hangta. Nangta une u khnai u la mih na ka kamra, u Percy u kyrdem ïa une u khnai. Da ka kjat jong u u la pynïap ïa u. Ba u leit noh nangta. U Del mar shu ïohi kane ka jingïap jong u khnai jong u, u la sngewsih shibun ïa ka jingïap jong u khnai jong u. Hangta la don u John Coffey ba la ong ba to buh ïa u ha ka kti jong nga. U Paul u la buh ïa u khnai ha ka kti jong u John Coffey, u pyrsad hapdeng ka kti jong u. Ka pynlong ka jingshai ban shai ha ka kti jong u. Hadien kane u sdang ban pyrsad kaei kaei kaba mih na shyntur jong u ryngkat bad ka jingpynshai bad ka long kumba mynshuwa bad ka sdang ban her ha suiñ bneng. Baroh kiba don hangta ki shu lyngngoh ban ïohi ïa kane bad ha khyllipmat kaba bud la pyni ba u khnai u la im biang. U khnai u leit biang sha u Del kaba pynsngewbha shibun ïa u Del. Mynta u Del u shong ha kata ka shuki ha kaba pynïap ïa u. Bad u briew ba peit ïa kane ka jingpynshitom u dei u Percy. Ha ka jingshisha u Percy u la kular ruh ba lada u pynlong ban peit ïa kano kano ka jingpynshitom, un ïoh ka jingtransfer jong u na kane ka jaka kaba la dep ban apply ruh bad la mynjur ruh ïa ka. Hangne man ka por ban ai u koidi ba pynshitom ïap la buh ïa ka spong kaba skhem ha ka khlieh jong u, ba pynlong ïa ka jingtuid jong ka current kaba kham stet bad uta u briew u ïap kloi. Hynrei u Percy u thmu ban buh ïa ka spong kaba ryngkhiang ha ka khlieh jong u Del kaba ai u ka jingïap kaba kham slem bad ka jingsngewsih shibun. Hadien ka jingïap jong u Del, u Paul u bitar shibun bad u ong ïa u Percy ba lada um mih na kane ka jaka lashai, kin pynpaw pyrthei ka jingleh jong u baroh kawei. Kumno ba u koidi u thymmai u William u la bat ka jingap, um shym la leh ei ei wat u don u dieng ha ka kti jong u. Bad kajuh ka por ruh u la kum pynjhieh ha ka patlun lade shisien. U Percy mynta u la hap ban sngap ïa ki. U ong, hooid to, ngan sa leit noh shen nangne. Katba mynta pat u Paul u leit shabar ka kamra jong u John Coffey. U ïohi ba u John Coffey u ïam shibun. U ïathuh ha u Paul ba u sngew ïa ka jingsngewsih jong u Master Del bad kajuh ka por lyngba jong u Master Jingle. Lane u khnai ruh u sngew ïa ka jingshitom jong u. Um lah ban buh ïa kata ka jingsngewsih hapoh jong u. Dei na kata ka daw ba u Master Jingle u la phet noh nangne. U ong, nga la thait shibun mynta. Haba u la ong kumta, u John u la thiah noh. U Paul ruh u ong ba ma u ruh u la thait shibun. Mynta kawei ka sngi baroh ki paralok jong u kiba trei lang ki la wan ha ïing jong u Paul ban ïa bam ja. Bad u Paul u ong ba u la ïohi kumno u la pynim biang ïa u khnai. U John u la pynkoit ruh ïa ka jingpang jong u ha kajuh ka rukom. Bad mynta u Warden, uba la ka tnga jong u ka don ka jingpang ha ka jaka biang, ki ruh ki kwah ban ïarap ïa ka tnga jong u. Dei na kata ka daw ba ki la thaw kawei ka buit ba kin ïalam u John sha ka ïing jong u Warden. Shuwa ka por miet, uwei pat u nongleh kam sniew ba don hajan ka kamra jong u John Coffey, ba long u bama shibun bad uba dei uba kyrteng u William. Paul u la ai ka jingdih bad kumjuh ruh u la khleh dawai ïa u ban ïap ler. Bad hangta hi u William u la ïap ler noh. Bad kajuh ka por u Percy ruh u dang don hangta. Te ki la set ïa u bad ki la teh noh ïa u. Bad nangta ki la leit ban pyllait ïa u John Coffey na ka kamra jong u. Te katba ki dang ïalam ïa u, u William uba ïap ler, hynrei ha ka jingshisha u dang sngewthuh, u la bat ïa ka kti jong u John Coffey. Bad tang shu bat ka kti jong u John Coffey, u John Coffey u long kumba u la pang haduh katta katta. Ka long kumba u don ka jingjynjar ba khraw ha u. U John Coffey u la pyllait ïa ka kti na u William. Hadien kane u William u ïap ler shisha haba u John Coffey u la wan shabar. U sngewkmen shibun eh ban ïohi ïa ki khlur ha siat bneng. Ha kajuh ka por u lum ïa ki phlang bat ïa ka khyndew na ka khyndew bad u sngew ïa ka. Ka long kumba u lah ban ïakren bad ka mariang. Wat la u John u long uba heh bha ka met, hynrei ka jinglong jong u ka long thik kum ki khynnah ba dang 4 snem. Mynta ki pynshong ïa u John ha ka trok. Bad nangta uwei u nongap u la kylli ïa u John la u tip shano ki ïalam ïa u. U John u ong ban leit ïarap ïa kawei ka kynthei. U nongap u kylli, kumno phi tip? U John u ong ba ngam tip, hynrei nga shu tip. Bad ngam pat ju pyrshang hi ruh ban wad kumno nga tip ïa kine kiei kiei baroh. Mynta baroh ki la poi shabar ïing jong u Warden. U Warden nyngkong u tieng ban ïohi ïa ki baroh. U la pyrkhat ba don kiba la lait na patok namar ka trok ka dei napoh patok. Bad ryngkat u la rah ïa ka suloi jong u. U Paul u pynsngewthuh ïa u ba ki wan shane ban ïarap ïa u. Hadien kane la ïalam ïa u John shapoh kaba ka tnga jong u Warden ka pang jur bha. Ka duh ruh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ka. U John u la shong hajan jong ka. Ka tnga jong u Warden ka kylli ïa u John, kaei ka kyrteng jong phi? U John u ong, ka kyrteng jong nga ka dei u John Coffey. Ka Coffey kaba ngi ju ïadih, hynrei ka spelling da kumwei pat. Ha ka jingshisha, man la ka por ba u Paul u ïathuh ïa ka kyrteng jong u ha kiwei ki briew, u ïathuh ha kane ka rukom. Hadien kane u la leit shajan ka khmat jong ka tnga jong u Warden bad u la buh ïa ka jingpang jong ka shapoh ka shyntur jong ka ha u. Bad haba u dang leh ïa kane, ka baje kaba sangeh kynsan, ki ïit ki sdang ban pait, ka ïing baroh kawei ka sdang ban khih. Bad tang hapoh khyndiat por, u John u la shim ka jingpang jong ka baroh kawei ha u. Ka jinglong jong u John ka la nang sniew, namar ka rukom ba u ju sei ka jingpang baroh na ka shyntur jong u mynshuwa. Mynta ka kynti, u khlem mih ei ei na ka shyntur jong u John. Dei na kata ka daw ba u sngew tlot bha. Mynta ka tnga jong u Warden ka la koit pura. Hynrei naduh ba ka la ïoh ïa kane ka jingpang, ka la klet lut baroh ïa ka jingkynmaw haduh mynta. Hynrei ynda ka la ïohi ïa u John, ka la kylli, kaei ka kyrteng jong phi? U John u ong, ka kyrteng jong nga u long u John. Ka tnga jong u Warden ka ong, u John Coffey, ka Coffey kumba ngi ju dih, hynrei ka spelling da kumwei pat. Hadien kata ka wan sha u John bad ka ïathuh ha u ba ka la ïohi ka jingphohsniew haba ka long kaba dum bha. Bad ha kata ka jingdum ki la ïakynduh iwei pat iwei. Hadien kane ka la sei noh ïa ka jingdeng jong ka na ka ryndang bad ka la pyndeng ha ka ryndang jong u John Coffey. U John u ong ïa ka kum u khynnah, khublei shibun madam. Ka ong ruh khublei ïa u bad ka kdup ïa u. Hadien kane ki wanrah biang ïa u John shapoh ka patok da ba kyrshan ïa ka tyrpeng jong u. Namar ka jinglong jong u John ka long kaba sniew bha haduh katta katta. Katba ïa u Percy pat mynta la pynmih noh na patok da kaba ong ba shen u sa ïoh ka jingïoh transfer jong u na kane ka jaka. Ynda u Percy u la mih shabar, u don hajan jong kamra jong u John. Bad nangta u John u la bat ïa ka shyntur jong u bad u la tan ïa u shajan jong u bad u la buh ïa ka jingpang kaba u la shim napoh jong u na ka shyntur jong u tnga jong u Warden sha ka shyntur jong u Percy. U Percy u la lyngngoh bad suki suki u la ïaid shakhmat bad ynda u la poi hajan ka kamra jong u William, u la sei ka suloi jong u bad u la siat ïa u William bun bun sien, ka la pynïap ïa u William. Bad ha ka khyllipmat kaba bud, ma u ruh u la sdang ban khih bad u la thiah hapoh madan. Bad ka rukom ba ka jingpang ki ju mih na ka shyntur jong u John, ki sdang ruh ban mih na ka shyntur jong u Percy. Bad u kylla long uba khlem sngewthuh ei ei shuh. Kane ka mut ba u Percy mynta u la ïoh ka jingpang kaba ka tnga jong u Warden ka don, kata ka jingpang brain tumor. U Paul u kylli u John Coffey balei u leh kumne. U John Coffey u ong ba namar ba kine baroh arngut ki dei ki briew kiba sniew. Haba u William u la bat ka kti jong u, u la peit shapoh dohnud jong u. Hadien kane u la kyrpad ïa u Paul ban bat ïa ka kti jong u. U ong, phi lah ban ïohi da lade ïa kiei kiei baroh. Bad hadien ba u Paul u la bat ka kti jong u John Coffey, u lah ban ïohi lut ïa kiei kiei baroh kiba u John Coffey hi u la ïohi. U Paul u lah ban ïohi ki arngut khynnah kynthei kiba dang hok na ka bynta ka jingpynïap jong ki. Bad la kynnoh ïa u John Coffey bad kaba la pynrai pynrem ïa ka jingpynïap ïa u. Baroh arngut kita khynnah kynthei ki la shah pynïap da u William. Dei na kata ka daw ba u John Coffey la pynlong ïa u ban pynïap lyngba u Percy. Mynta u Warden u wan hangne bad la kylli u John, hato kane ka jingjia ka ïadei bad ka jingjia ha ka ïing jong nga? U Paul u kyntait beit mardor ïa kata. Hadien kane la pyni ïa u Percy ba shah sumar ha kawei ka jaka sumar jong ki ba pang jingmut jingpyrkhat. Kane ka dei kajuh ka hospital ha kaba u Percy un leit ban ïoh ka transfer jong u. Mynta u Paul u tip ka jingshisha baroh shaphang jong u John Coffey. Bad u tip ruh ba u John Coffey um don pop ei ei halor kane. Dei na kata ka daw ba u sngewsih shibun. U leit sha u John bad u kylli ïa u, phi kwah ne em ba ngan phah noh ïa phi sha jngai na kane ka jaka junom, khnang ba phin ym shah ban pynshitom? Hynrei u John um kwah ïa kata. U John u ong ba u la thait ban her kum ka sim kaba marwei. Um lah ban shah ïa ka jingshun kaba ki briew ki don iwei iwei pat. Man la ka sngi u sngew ïa ka jingsngewsih jong ki briew. Hynrei u kwah ban shah pynshitom noh kloi kloi katba lah. U Paul u ong, nga pyni aïu ha khmat jong U Blei, lane ngan ong kumno ha u ba nga la ailad sha ka ri ba shisha jong u ba kam leh pop bad ban ïoh ïa ka pynshitom ban ïap, tang namar ba ka dei ka kam jong nga. U John Coffey u ong, phi lah ban ong ba da kaba leh kumne nga la ïarap ïa u John Coffey. Ha ka jingshisha u John um kwah shuh ban sah ha kane ka pyrthei. Te u Paul u ong ha u John Coffey, to ong ha nga kaei kaba phi kwah. Te u John u ïathuh ha u ba ka jingbam bad kiwei kiwei pat, bad kajuh ka por ruh u la ïathuh ruh ba ha ka jingim jong u ngam pat ju ïoh ban peit film. Bad mynta baroh ki la pyni ïa ka film ha u John Coffey. Kane ka dei kajuh ka film ba baroh ki ju peit ha ka ïing kaba sah jong ki tymmen ha ka por mynta. Bad kane ka dei ka daw ba ki ummat ki tuid ïa ki khmat jong u Paul hadien ba la peit ïa ka film, namar ba u poi ban kynmaw ïa u John Coffey. Mynta ka la dei ka sngi kaban ai ka jingpynshitom ban ïap ïa u John. U Paul bad kiwei pat ki nongap ki leit sha u John. U John u ïathuh ha ki ba mynta ka sngi u la ïoh ka jingphohsniew haba u la ïohi ïa u khnai lane u Master Jingle. U la poi mynta sha ka circus, ki la don bun khynnah hangta. Bad kumjuh ruh kita ki arngut khynnah kynthei kiba rit kiba la ngat ka jingpynshitom ïa u John namar ka jingpynïap jong ki mynta ka sngi. U John u ïathuh ha ki ba baroh arngut ki khynnah kynthei ki long kiba kmen haduh katta katta. Hadien kane la pynshong ïa u John ha ka shuki elektrik. Ki kmie ki kpa bad ki bahaïing ki sem jong kita ki arngut khynnah kynthei ruh ki don hangne. U kpa jong kita khynnah kynthei u khot ïa u John da ki bun jait ki kyntien baroh. U ong ba u dei u nongleh bijot, ba nongpynïap briew. Ai u ba ka jingpynshitom ba kan ïap noh kloi katba lah. Hangne u John Coffey u lah ban sngew ïa ka jingshun jong ki baroh ïa u. U Paul u kylli ïa u John, phi kwah ban ong ei ei ha ka sien kaba khatduh? U John u ong ba um lah ban pynim ïa ki khynnah kynthei. Dei na kata ka daw ba u ong ba u sngew lehraiñ ba ka jingdon jong u hangne. Hadien kane la tap ïa ki khmat jong u John da ki jaiñ. Hynrei u John u ong ba u tieng ka jingdum, wat tap ïa ki khmat jong nga da ki jaiñ. U Paul u mynjur ïa ka jingkyrpad jong u. Bad u John u dang kren tang kawei kyntien ha kaba kut, bad kata ka long ka bneng. Baroh ki nongap kiba don hangne ki la jaw ïa ki ummat jong ki. Namar baroh ki tip ba u John Coffey um don pop ei ei ruh em. U Paul u ai khublei kti sa shisien ha kaba khatduh. U John u ïathuh ha u lyngba ka telepathy ba u briew ba pynïap kita ki arngut khynnah kynthei bym don pop. Kane ka jait kam runar ka jia ha kylleng ka pyrthei. Ki briew ki shun iwei iwei pat. Bad mynta ka por ka poi ba u John Coffey un ai ka pynshitom ïap. Hynrei u Paul um lah ban ai hukum. Hynrei ha kaba khatduh eh u hap ban ai hukum. Bad ha kane ka rukom u John Coffey uba long ba khlem leh pop satia u la ïap noh. Ka jingïathuhkhana ka wan biang sha ka por kaba mynta ha kaba u Paul u tymmen u dang ïathuh ïa ka jingïathuhkhana baroh kawei ha ka paralok jong u. U Paul u ïathuh ïa ka ba kata ka dei ka jingpynshitom ïap kaba khatduh kaba la ai ïa u John. Hadien kata baroh ki la ïoh ka transfer jong ki. Ki la ïoh ïa ka jingpynkynriah jong ki sha ka jaka ba ki nongleh kam sniew kiba dang rit ki ju wan, ju pynthymmai ïa ki ba ki ai ka jinghikai bad pynkylla ka jingim jong ki. Hangne ka dei ka paralok jong u Paul ka la artatien ba don beit hangno re hangno kane ka jingïathuhkhana jong u. Dei na kata ka daw ba u Paul u ong ïa ka ba mynta ka sngi ruh ka dei ban ïaid ryngkat bad u. U la ïalam ïa ka sha kajuh ka ïing dieng kaba ju wan man la ka step. Baroh arngut ki leit shapoh ïing rit bad hapoh la don u Master Jingle lane une u juh u khnai ba u dang im haduh mynta ruh. U la don ryngkat bad u koidi u Master Del hapoh patok. U Paul u ïathuh ha ka haba u Percy u la thmu pynïap ïa u Del da kaba pynshitom ïa u. Ha kata ka por u John u la lah ban sngew ïa ka jingsngewsih jong u bad une u khnai ruh u la don ryngkat bad u. Kumta lehse da kaba bakla u la ai ka bynta jong ka bor jong u ha une u khnai ruh kumjuh. Dei na kata ka daw ba une u khnai u dang im wat hadien katne snem. Bad ïa nga pat haba u John u la ktah ïa ka kti jong nga, u la pyni kumno ba u William u la pynïap kita khynnah kynthei. U la dei ban ai ïa nga ka bynta ka bor jong u khlem da kwah ban khang ba nga lah ban ïeh lut kiei kiei baroh na ki khmat jong u. Ha kata ka por nga la sngew ïa kane, mynta ka rta jong nga ka la dap 108 snem. Ha ka por ba la ai u John ïa ka jingpynshitom ban ïap ka la dap 44 snem ka rta. Nga ïeh lut shibun kiei kiei kiba itynnad ha ka jingim jong nga. Bad ha kajuh ka por nga ïohi ïa ka tnga jong nga, u khun bad kiba ïeit jong nga baroh kiba la ïap. Bad kawei ka sngi phi ruh phin sa leit noh. Lehse kane ka dei jingphohsniew jong nga bad kumjuh ruh ka jingpynkylla niam jong nga. Bad hadien kane la pyni ba ka Ellie ruh ka la ïap noh hadien katto katne por. Bad ha kaba kut la pyni ïa ngi ba u Paul u la thiah ka jingthiah jong u. Bad u dang kynmaw ïa ki briew baroh kiba don hajan jong u sa shisien. La sngewthuh ba uwei pa uwei u don la ka jong ka Green Mile. Kata uwei pa uwei u don la ka jong ka jingleit kaba pher haduh ka jingim haduh ka jingïap. La pyrkhat ruh ba lada u John Coffey u lah ban ai ka jingim kaba jrong kum ïa uto u khnai, te u dei u briew. Um lah ruh ban pyrkhat haduh katno ka jingim jong u kan long. U sngew ba ka Green Mile jong u, ka jingïaid lynti jong u sha ka jingïap ka long kaba jngai shibun bah. Bad hangne hi ka dei ka film ka la kut noh hangne hi. Kane ka film ka ai jinghikai ïa ngi shibun ha ngi. Katba ki briew ki dei ban ïeit iwei iwei pat, ki leh pyrshah iwei iwei pat, ki pyrshang ban ïakop iwei iwei pat. Bad teng teng ki pynïap ïa kiwei pat na bynta ka jingmyntoi ïa lade. U John Coffey uba ïoh ka jingim kaba jrong bha, hynrei u John Coffey um kwah ban im namar ba u tip ba hangno hangno ka jingim kaba jrong kam long kaba kongsan ban ïa ka ban im bha. U la ïohi shibun ka jingjynjar ha kane ka pyrthei haduh ba mynta um kwah shuh ban sah ha kane ka pyrthei. Ha kajuh ka por u la ai ruh khubor ka jingim jong u ba u briew u dei ban im na bynta kiwei pat. Um shym la sngewsih ban ïoh ka jingpynshitom ïap ïa lade. Hynrei u shu sngewsih tang ba um lah ban pynim ïa kita ki arngut khynnah kynthei. Namar ka por ba u la poi, khynnah kynthei ki la ïap lypa. Lada ki don wat tang khyndiat ka jingrem mynsiem, u la lah ban pynim ïa ki. Uei u John Coffey, u long aïu, na kano ka pyrthei u wan, ne u long ne em na ka bynta jong ka pyrthei ka jong ngi? Ym don mano mano ba lah ban tip shaphang kane. Kumta kane ka long ka jingdukhna baroh kawei jong ka film The Green Mile. Ïa kane ka film la pynmih ha u snem 1999. Ka jingkheiñ jong ka ha ka IMDb ka long 8.6. Ka mang tyngka jong kane ka film ka long 60 million bad la kamai 233 billion ha ka jingïoh pisa. Nga kyrmen ba phi sngewtynnat kane ka jingdukhna. Ngin sa ïakynduh pat sha kawei pat ka video. Khublei shibun.